This is a faithful saying and worthy of all acceptance, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. Christ Jesus came into the world. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. This is a faithful saying and worthy of all acceptance, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. Christ Jesus came into the world. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. Now to the King eternal, immortal, invisible, to God who alone is wise, be honor and glory forever and ever, forever and ever. Amen. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. This is a faithful saying and worthy of all acceptance, that Christ Jesus came into the world. Ashim kaneka lat kakabus sa sisen man Pynlang Spah hai pisha kaneka program kaba ngai karte na kame ka Jingiaphylliew Jingmut kaneka long ka top kaba san pulai ngai ngo yu play kalat ngila lat man wan chapi nakaway ka por sa kaway pat ngai ngo yu play kalat bangila wan ra sa sisen pat kaneka program ai bu play don kat bat ngi kat bangi yet sa sisen kaneka sngi lengba ka tin ka bakho jungo Ramnget shuang ini lecak jingnya duai in February in Rio Tarik. Lagi kanta jong step hat Turkey. Ladon ke jingki jumai ke bejur do katata. Inyo point pra correct the scale. Pat ke jing julor ke lalong ke bejur ke bengim lapan batai. Pat kum ke kubor hak inyo Tarik umnai February arhajar arpulai. Ya sngo wapalat saw jarngut ke breu. Laduk lenoi lagi jing embat lagi pau ajar ngut belaman sao dunia duai nak bentakan negeri daya tangari Turkey ndreng ya sngo bawat Syria keladon ke jing julor ke bejur dunia duai ke negeri ke besyakta dunia jumai hoi kat bengi duai kene ru kalong ke jing penkan mau ingi wai piwai ko kilok ke beit janga ke jing wan arsin ke jong Chris kalajan ngam tep kanungut nangi long ke belapan kret kanungut nangi ngilong ke bala kloy ru jisu wan pat kini jing ja barok ki ja kawai hadin kawai pat to ai bu blay undon kat bat ngi bat kat bengi sat ban bot ya u kat bengi le ting ban im ke jing im ko ba ngin long shai ke bala pen kret janai kan ya to ai kok pa blay jing ba Bneng hagne klub mat ngai ngo ime ko try jisu galat bengi la ban pulis sa sisen pat nak tin ba khot jong me Oi try kena top Jingiaphylliew jongi ini pet kumno bangin Pynlang Spah ha Bneng. Ane kano gerukam. Nginom Pynlang Spah ki pau kena pertai penban ngin kan show nadong shadong nak benta ka Bneng. Tukar ku try jisu yangi kat bengi pulih kena subject. Chicken tin try jisu ngi kwa benwai. Nak benta ki para breu ki badan Turkey, Syria, Lebanon, Jordan. Pari ki wei ki retry. Tam tame ke
ke Turkey bat ke Syria yak bajing julor hadin utu jumai lawan jia kan rew tarik bunai February arjar arpulai ula long shaw bajur hadu kata ta ki building kila kelam ki rew kila ngat haki tu ki building ki bala kelam kadon kijing don kam ke bajur naga bentak ini ki jaka raji sunga duai an sunga pha kijing rap syakine ki benta jonggon ne ke pertai kanam kin yo kijing rap ki men se mon la ban penlight im but kam tam me go try jisu begin tip begin wan ar sin jong me kalajan kerkuing go try kene ke singin mengit wai ke teng Jesus Christ amen ila point shikla nong ko ban rio laying up treasure in heaven lan ban Pynlang Spah Bneng ko ki loki be it jonga kene ke long subject ke badan kame hatong ilong bala kloy ban tap yala ke pisah jongi ban invest yala ke pisah jongi aga kam ke jong blay kat bagajing wan arsin ke jong jisu kala nang jan jing kang lay up treasure in heaven Pynlang Spah Bneng dan yap hai shagat khot ke bening kong Marcos kala nang ba prag khot blay pen rio lay pen yo naba ubrio un mentoy ayu adon yo ya ke patai baro baron do no ya ke mensiem naba ubrio un ai ayu ban yapen yala ke mensiem o parlok bait jonga ke engin yapen na ke benta ke mensiem jongi ke engin ya bujili na ke benta ke mensiem jongi atau ke ka spa ke pau jonga ne ke patai kata kan long mat pedeng ya ke pengin pet akan ke sengi lengba ki Patrick ke ba pair jonga Bible akan no guru kam kila pen shash ko re ke sur ke jong blay para kan no guru kam kila pen kre lagi jing im jong ki pen chapet ya ka wek khot ka bi sriem bat kan ni ka khot ka ban ngidang chapet mentan prabangat hato hang ni ka cringe phang ka spa ka pau bisa tengka nega tin treasure in the spa kalong ka parshi ka bakit jingmut lara ka kit jingmut ayu ki bengilaan penyeso bat kan ni ka kentin jadi apa shwa Matthias kalau nom kendai rekod ka bakat kendai ter hadu arpoi wat kan show ki spa ila de ha kendo ha ka babam ki knyang bat ka sarang baca ka baki nong to ki penpei itu ru ngai pen kan show ki spa ila de ha Bneng ha ka ba kambam lemne ka knyang lemne ka sarang ha ka baki nong to kim penpei lemne kim to na ba ha ka ba long ka spa jong pi hang ta ru kan long ka donut jong pi Prangai bayit habang crunch pang investments alam ni kijing bo jong ila kapisa. O hang ta ha kabanging ibo ila kapisa ka jingmut jong berkat jong iru kadon. Kaya investment principle ka po jisu o ai. U jisu ong lara kadon ka jing don kamya pi ba pin invest ha Bneng. Om ha kani ka kendo. Kani ka katin treasure. Lo pi pet ha ka Greek kani ka tin treasure ka jia arsin ha kani ka passage Matthias kalau nong ben rio rekod bakat kendai ro arpwe pronget laring page kini rekod ngin shem ba kani ka tin treasure ka jia kum ka verb bat kum ka noun ro ka jo por tapi ngi kren ya ka verb kakdo sha kita jingan show jongi tibakan jaman sim Jingi hang ne bakan ne kaktin do not treasure your treasure in heaven. Do not treasure your treasure on earth, but rather treasure your treasure in heaven. Kamut bangila ajing siya bagan show ki spa, but ka spa kan ne junam. Rangi penlut alor ki eki biaday bat ka Bneng. Prangat ngi kwa ban sedang na jing kali ka Bneng kong. Kay kaban jia ya pi bat ya nga. Ladangi ngin yet bnia ya ka spa ka Bneng. What will happen to us if we seek after the treasures of heaven? Tanya pai. Nginyapet na gijing im jong Noah, nginyapai si Genesis kalau nong ban rio berkat besan aduk kendai, nang ta ter ngin puli kabakat ar aduk kabakat san. Ini evaluate na gijing im jong Noah hagan nugur kam ngila ban yo jing hikai larangi bo ila kapisa jongi lan ladangi
invest silaka jingdon jing em jongi hagita gib kan Bneng ke banjai ngi Genesis nreu san do khandai kana do khat san ong teu trai la yo I bagi jing le bam man jongi breu kala krau haga perthai but bagi jing tmu baro ki jing perkhat kadono jong u ila long baman alaga sngi baru trai la kala kabamut bola la thau yo breu haga perthai but la pen sngosi ya u alaga dono yo trai long ngan pendam no yo breu yo bangala thau nakmat ga kandau nado u breu hado umrat but hado u kanja bapar but yaki Bneng na banga kala kabamut bangala thau yaki nrai no ala shem yaki jing is an hakamat utrai kini ki long ki jing hiar pateng jong unoa wala long u breu u bahok uba bet haki pateng benriu jong unoa wala yat rengkat badu blay ngini ya ter sya dekat kebakat an ngini mi pulis tu dekat Bneng Ketin jong blay ong teu blay la kmi ya ke pertai bat ha kmi ru kala put sneo na baga do baro kala la pen put plak ya la ke lenti ha ke pertai baro blay la ong honoa ka bakut ka do baro ka wana kmat jonga na ba da ki ken la pendap ya ke pertai da ke jing le jubor bat ha kmi ru ngan penjot no ya ki lem bat ka kendo do tau ya la de ya ki yang ling do ding koper Yaki pulit men thau ha kata ka yeng ling but men ta ru yaka da ka siang shapo bachabar but ha ka ni karukom men thau yaka lai spa pro kalenter jong kata yeng ling san po pro ka pen kiang jong ka but lai po pro ka jing jrong jong ka prabanget ka ikabingi I hang ne ka long baka perthai kala poi hadu tau kep o blay ulu ijli yaka wei ka jing thau yaka wei ka man sem ka ne ka perthai na ka dau na mar ba ka jingmut jing perkhat jong ki breu baro ki jing thau baro ki brana ka ne ka perthai la pendap da ka jing sneu suda u blay la babi tin ne ka ombu la kala bamut God repented that he had created the world u blay la babi bula thau ki breu ba ki jing thau baro ki brana ka perthai Henry la donu ni breu bekerteng unoa. Bekerteng jong blay ka ombo unoa. Ula yok priang ye kejing is an jong blay. Baru blay ula jit unoa namar ula hapdeng kejing jersey jong apap unoa ula long uwe ni ki breu. Bahok lagi tu ki por. Blay ula pa unoa buntai ke yeng ling. Kejing etok kana ka ong bashispa arpus nam kanti unoa ula shimpor bantai ke yeng ling. Ega bajia ko ki lok ki be jonga. Ublay ula penjulor ya ke perthai. Kejing kali ke bang kwa ban kali hang ne habangi ngiyet ya kispa ke Bneng. Kai ke ban jai ngi. Larang ngiyet ya ke spa ke Bneng. Ublay unjit ya pibat ya nga bengin long kita ki atiar vehicles. Hakabangi ngin hap ban le ya ke kam pala ke bakrau ban penkela ya ke lang salang dan ya ke jaka hakabangi ngidon. Ngi hang ne ba yu noa blay legit ban tay ke ne ke ling ula pa ban yalap yu unoa la yalap shispa arpo snem u blay ula persyang man penon kam yu noa knam ki breu kin kela ke bamut bat kin wan sya ke jing penyesuk pat u ne ke kubor ke basngosi habangi puli ya ke jing itu khanash pang jing slay day tang noa ke lok jong u ki kon langot bagi tengah jong ki bala like em ko ki lok ki be it jona ne syukwa bang nyapet ke ne ke benta ini apa sya Petrus kal nong balai kerkot balai do benyo end time dilemma hagi sngi ke khaddo ru u Petrus uong bakan jia urlong aga juk rukam ko makala jia hagi sngi jong noa tun chu puli kini gi dekat nak ba pitip ya kani ningkong bagi sngi ki bakhaddo kinwan kinong krenben nak jing krenben ki ba ya kat bakum ke jing kwa brai ya ki jonghi Pat kita on. Hang no kata jing kular yak jing wan jong u. Naman nadu kaba kita ki departemen ki liot hiak no ki ai baro ki asa kumba ki julong nadu mendang long kepertai. Namar ki klet khnang yak ni bala julong ki Bneng namandai bat baga kendau kala ne lang. Naka bat daka
Dagaktiin ublay, dagapagata kapatay, kabamen kata, haba lapan shlay ya kada Kala jot no, Andai kita ki Bneng berkata ke kendau, ki bamenta, ki long balarake, ya ki dakata ke juga ketin. Ya ki balari no, syaka ding, ya ke sengi ke jing bishan, pada ke jing penjot no, ya kita ki beriu, ki jing, ki bam riu blay. Ya kita ki beriu, ki bam riu blay. Ko ki loki beget jong ala ding nu jori ki sengi ki por jong noa. Bat ki sengi ki por ki jongi. Nginot ban ong. Hap ding, ke lang salang. Kadon kane ke jing nyau sting hap ki beriu. Ke jingwan ke jong Jesus Christ kalong bajan hado kata-kata. Re ki beriu ki nyau sting. Ki beriu ki dang penlut por ha ki jing penbrai. Kamansim. Ki beriu ki dang penlut por ha ki jing brai jong ne ke pertai. Hoi ki ong ru. Bahoi kadon kata jing kular na nado kapor bagi apartemen kila yo kini jing kular ke pertai kila nek kila sakum jo. Tau Jisu unumwan. Rangai day ko makani kapor bu blay kwa banjit ikin noa. Hapdeng jongi. Bengin la ban let ban yalap sigi babon. Kibala day ban syak penjot no do blay. Rekat bakalat jong jing isnay kadang don. Blay un pa ya pibat nga. Bengin let banyalap sigi pertai. Ko kilok bayit. Atau pilong kibala kloy ban let banyalap ya ke kubor ke bapha ke kubor jong jing pen im ke jong blay. Ublay ukwa ya pibat nga bengin long kita ki atiar jong ke jing pen kala ya kene ke pertai. Atau pikloy. Ya pai jing kali ke baar. Prap ngat ya kene ke jing terai jongi. Abang ya pai pang kene ke subject ke lumlang kene ke quarter managing for the master till he comes. Ban kemi ban pet naga bentau konrad tak haduk bundawan. Hakan nukur kampi tarai konrad jongi jong pi jongau Jesus Christ. I yangi yakabaino. How will God reward his stewards? Koki bayit jong atong inya pai si Lucas kalnong bakhandrio kodkot bishipaw. Ongkom ni. Jar balong bala ban shania ha iba kandiat Ulong bala ban shania ha ka bishibon ru. But jar balong bam hok ha iba kandiat ulong bam hok ha ka bishibon ru. Rabangat ublay ay ya piyip yang ay kabaynong la nanging ilong ki blay hok hi bakandiat. Pen keo yang i. Ay yang i ka charge ha kabangingin la banlong kinong kami halor ki babon. La nanging imlong ki blay hok hi tay bakandiat. Ublay ula ban kentat ya piyip yang ay. Kabaynong kabun ay ha ki syakri ki bahok kalong. Nang penroy syusyo. Ika responsibility kabubu hagi terpeng jonki laraki lehok. Lakini kantin ublay ukot ya pibat yang nga bangin lehok hai kami berit Ublay ukot ya pibat yang nga bangin lehok hai iba kendit madit. Lamar hagi jing lehok jongi gini ki berit beria. Ublay ulak ban kentiu yang i bat ban bo ingi halor kita ki bakam halor syusyo. Jingkali kabalay. Kai kabanjia hagajing im jongi larayangi lakot ban shania dagajinget kay kapanjay hagajing im jongi larayangi lakot ban shania dagajinget ya pai Genesis kalnong bakhatlay gadkot baningkong haduk kabalay but gini pai ru sa Hebrew kalnong bakhatway gadkot kabapra do katar gini puli lang gini ki ar ki passage nang tanya pet ka egajing hikay kabingyo Genesis kat arway do lai to trial ong hu Abraham to ke let no mame hi nalaka ri but nala ki kur but nalaka ying uk pa jong me sya kata ri ka bangan pen I hame but ngan pen long hame ya ka jat pen rio ka bakrau but ngan kerku yame but ngan pen krau ya ka kerteng jong me ru men long ka jing kerku but ngan kerku ya kita ki bakerku yame but ngan tim ya uta but tim yame but ya ki jat pen rio baro ha ka perthai kin long bala kerku Ame. Hebrew kalau nom kat way kat bapra kat ar kaong. Naga jingay yu Abraham. Habala kot ya ula kongo ban let no syakata ka jakay ka ba on sa priang ya ka ban long ka benta. Teula let no. Om da tip siya ulet. Daga jingay ula syong basa. Daga jingay ula syong basa kata gari ka jingkular. Kumba hagari
kabam day laga jong. Udah syong haga yang trap lem baru Isak baru Jacob. Kinong yayok pateng lem hagata kejuk kejingkular. Namaru laju kemi lenti ya kata kanong ba. Kapa don kinong rim. Kapa unong tay bat unong thau jong kalong ublay. Taga jinget wat kasara hi kalayo bor ya kapan pun kon haba kala palat ayom. Naba kala nyo ubala apan syania yau ba yau ta ubalakular. Nabakum taru no way paru taru ubalakala stop no. Lami upai kat ki klot Bneng haga jingbon bat kumush iap bat harut duriau bamla nyosho. Berapa ngit habang ipet yakini ki ar ki jing pule habang reflect yakini ki jing khot ki jong bleu Abraham ladon haharan para ur kini ki long ki nong ba ki bakrau hakiti ki por. Let's say ladon ki yeng pakidulan yakabau Abraham ula syong ula sa namaro Abraham wan naglong yeng ka beruspa. Rekat bau bleu legit you Abraham magitu ki por bon mi no nalaga shnong ka jong u Abraham ula mi da ka jing ngai tip siya iban let nreshu let da kata ka jing shania talihu blay kat bau lapoy cari kanan kari yakabau bleu la kular bon ay ha u nray hado ar lai pateng ki khon ki jong Abraham ki klam yo kam kanti kata kari hadin bi khon Israel kala like rong shari kanan day hang ta bu Abraham la yo ya kanong bu blay la kular ha ray Abraham mo klam im sho ban yo I ya kata ka sngi ngat ha bayangi la khot ban pen I ya ki jing shania lang ba ka jing ya pi bat yang ngaru la khot bangin shania tli klam artaten unquestionable obedience bangin kongo sneng klem kli arsin ngi ya jing im ge jong Abraham bo Abraham ula long ubreu ubala bet ban kongo yu blay habo blay ula khot ya u ban long ke jing kerku na ka benta ka perthai pro ka wai ese ki don ki bala ban ong bo Abraham ula kongo na marba ula yo I ke jing mentoy lengba ke jing kular ke jong blay bun kerku ya u bun pen roy ya ka yeng ka sem ke jong u henry pila ban mudur ya ke jing syam jong Abraham haba ula temen ula pelat kandai posdem umpat don ukon lau jong hi nala ka tengah jong u ka sarai kum no pin ong bo Abraham ula kwan mentoy hoi nyimla ban ong bu Abraham ula kwan mentoy nyimla roi jing syaban rung ha jing mo jing prakat jong Abraham rangi shu I leng ba jing pla jong kitab Hebrew Abraham ula pen I ya jing kongo ka ba klem kali jing kali unquestionable obedience Abraham ula syunget namar utip baka ke bu blay unle kan long ka ba sudah Pabgat yang dengan syuan ya syak jing kali ka buat na syukwa ban kali kani ka wai kan no chat kijing kongo kidan how many types of obedience are there kat ko mo Graham Maxwell when he start jong balang 7 Adventist wang bagi don lai jat kijing kongo kawai kijing kongo kabami na kijing ting na ba uplayon sa penyap yangi obedience that comes out of fear kabaar kada kijing kongo namar bangitip ba uplay ukwa ikababahan nagbanta jongi obedience that springs out of trust in God kabalay kada kijing kongo hakabangi kongo namar bangitip kae kabangiday banle kalong kababaha obedience that springs out of sheer commitment and belief that God would bring to fruition what He has promised. Akan ikas ngi hatong ikongo na marang ngiting bayong ngi boy should do job. Nengi kongo na marba ublay laong takadaw ngingile. Nengi kongo na marba ngitip shy bakalong kabaday yangi bangin kongo yakikintin jong ublay. Akajing perkat jonga larangi don hakaway na kinigi category ublay unong ali wan nalong balakloy pantray batpi. Kanay kapan ikajing san jong iko kilok kibayit jonga. Kategori kapaning kong kalong hagabang ngim pat sngot ho. Ngim laban sngot ho. Ikajing tmu kajing mut kajong blay. Kategori kabakaddo pat kapan I. Pangila ajing syaban syania nadong syadong. Amitip
Ublay, ula banle, ik paro. Ini apa yang jing teli ke basau. Prabanget atau ublay ula ban map yu supplanter le neu tau ba shim jubor ke jaka jongno. Ini keren hang nish pangu Jacob. Tunya apa yang jing Jingiaphylliew nang tangin sewan jaka ni kamat. Ini pet ning kong na Genesis kelenong ke balai puar. Ini pet kerkot ke baar puar ter hadok ke balai pau. Baru laki George hakata kamid bat ula shim ya laki tengah baro arngot. Bat ya laki syakri kentai arngot. Bat ya ki kon shenrang katwe ngot rude. Bat ula nang yait no shiliang ikriang iwa duat jabok. Bat ula yalam yaki bat ula penpa yaki sha shiliang itai wa duat. Kum ta ula pa sha shiliang yaki kat ki ba ula don. Bat yau Jacob la no marway. Bat uwe breu la yale bat u harut haban da syai berngut. Tiang tau la yo bo lala job yu Jacob. Ulakta tiang tau la yo ba umla job yu Jacob. Ulakta yo telong match in ka skep jong u. Kumta la ken kali ano ka telong ka match in ka skep jong Jacob. Da ka bau yale bat u. Baru la ong tu penlait no yang ana bakala sedang ban syai berngut. Andrei ula yatu nganganom penlait ya me tat onda mereka kuken yang Uru laong hau Jacob. Kaya ka kerteng jong me. Baru Jacob ula yatu u Jacob. Wangel par laong. Anam khotsyo ya ka kerteng jong me u Jacob. Andrei u Israel. Nabakum usim me la yobor bat ublay kibriu. Kum usim la yobor bat ublay bat kibriu. Te me la job ru. Baru Jacob ula kaliya u baru laong. To yatu nga kerpat ya me ya ka kerteng jong me. U te laong balay ba me kali ya ka nesya pang ka kerteng jong a. Pada hangta hi ula kerku ya u baru Jacob ula khot kerteng kata ke jaka ke Peniel. Na bangalayo i u blay markmat but ya ke mensim jonga la penlait im utet. Papagat ya pingi pet ke jing im ke jong Jacob u Jacob long u breu. Obet. Nadok kapor budang red. Da se udang samla. Ulat tu ya ke jing long rang ba jong men jong u iso. Wiso la bitaru Jacob la hapan mare. Ban jngai ban pet layeng baru klam yu isu laga kami. Rai lengba ki jing ki babon. Ublay ulay atray bat u Jacob. Baru ublay ulay alam yu Jacob tat hadu. Munda long shisha. Uta ubadap nakas pa kapau. Kikon kat wengut. Ki jing ri ki jing dan jing ki babon berlin. Jacob ulay yo ya ki jing kerku jong ublay. Hagani kijing ele harut itai kriang wa jabok. U Jacob hadu gani kekenti udang long usap planta lane u nong syukor. U nong shim jubor ek bamdai kijong u. Hagani kekenti u neu angel ulay ele baru Jacob. At andala tes u Jacob. U Jacob ulami kum kaksiar ke benela. No balay kijing long ke barim kijong u. Lapenyap no. Baru Jacob ula long shisha ubriu. Ya ke bau new angel la khot yu u Israel. Ha bau new angel la kali maker tengu ai. Ha pedeng kata ke jingele u Jacob ong nga de u Jacob u klam ong syuk nga de u Esau. O ki loki be it jonga. Nila ban tlot kumu Jacob. Nila le se ban don shibon ki jing duna kumu Jacob. Ha ka yeng ka sem ke jongi ha ka jinge day jongi shikpa shikon shikme shikon. Shipara. Shibayeng basem. Shilok shitnga. Nidon shibun kijing duna kijing imjongi. Reka ikabing yo i. Bo blay ukwa ajing shaban ban poy yang i syakata. Kijing yatek kulan hakaba yang ngi. On penlong. Shibenta. Jong. Kata hima bam jukot ke jong u. Kakateng Israel kan salong. Ka metaphor. Nagabenta ke jing long bala kloy ke jong ublay. Ban ay ke jing job. Haki beriu ke jong u. Haka bagi beriu ke jong u kinse don rengkat bat u. Haka way kasngi. Hot u Israel la nagi kon Israel ke layo ika kenan. Kumjo mapiut mangaru nginyo ika kenan. Larang ngila ban paidin. Ron penyesut bat ublay. Nakwa ban chupuli ka pareng ya kanega quotation ka bengisyam naga patriarchs and prophets. Kasla ka ba shispak kanay punyo. But shispak kanay pupra. Through humiliation, repentance, and self-surrender, this sinful, erring moral prevailed with his majesty of heaven.
He had fastened his trembling grasp upon the promises of God, and the heart of infinite love could not turn away the sinner's plea. The error that had led to Jacob's sin in obtaining the birthright by fraud was now clearly set before him. He had not trusted God's promises, but had sought by his own efforts to bring about that which God would have accomplished in his own time and way. Jacob had received the blessing for which his soul had longed. His sin as a supplanter and deceiver has been pardoned. Kogi loki begit jonga habangi pai jaga jingim jong Jacob. Wat la do long ubreu ubala le ki kam ki basneu ki kam shukor ki kam to kam team ki kam le jubor ke ikapam day hok jong u. Ray on la wan ban kala ka bamut ublay umap yu. Hato day mapi mga ko kilok kibi jonga kibi le ka jing im jonga ne ka pertay ha ka banging im la ban long shisha kita ki sordar patik na ki jong ublay ha ka bangila le jubor le se halor jongno ngisngo kumba ngi day mangi ki ba khmat ki bre baro ki long shakala jong ila ne shadin jongi abnge kam don jaka ki hima jong ublay yu taw bale jubor. There is no place in heaven for any supplanter. Laban de mapian laban de mangane. Nray ublay larangiwan nagamansim ka balakloy ban pan map ulong bakloy ban map yangi ong ka nagajing thok hak patriots and prophets kasla ka bishispa kanday pinyo but chispa kanday papra. Ang ito ngayon pa siya kajing imjong Moses pan pikat ba Moses lakay kaday ka por ba Pharaoh la penyap ikon Israel. Kumno blay. Jingi sanay jang by providence. Ula ay yaga Jacobet. Yaga jumut jumberkat ka basyay. Kumno bakan shnay tu ishing oid but bakan bo yu Moses itu ishing oid but bakan Miriam kan kami halor jong kato ishing oid but haga klub mat baka kon jong Pharaoh kawan ban sum haga wa Nile. Kalau yu tay ishing oid. Kala shim. Yu ibadan Moses bakal penhet pensan yu Moses. Hoy kikti kibala penhet pensan yu Moses ya ka bakal nega kon jong Pharaoh kala ay kadai ka kami jong uhi ke Jacobet. Kat arsnem tang kat arsnem ka yolat penhikai yu Moses. Hato Moses namar ke jing hikai jong ka kami kat arsnem ulala mo ban pensut hit yala ke jinget jong u. Akbon laheru kan ria show nakajinget. Kau gilok kiba it jonga. Habang ya crunch pang investment ya ka Bneng. Tongin invest lagi kon kram ki kon jongi kin yo ya ka Bneng ka kaski. Tongin ya invest in penlut ya ka bor ka sor ka pisa ka tengka. Nadong siya dong. Kram ki kon jongi kin long kiba bit don na ka benta ka hima ka jong play. Don siya pai si Hebrew ka lanong ka bakat way. Rekod ka ba arpo sao do arpo kanday. Sengap gini kentian prabanget. Dak jinga ju Moses habaw larang ba tre ban khot ya u kon ka kon Pharaoh. Uda jet ban sya sitam lem baru pait lang ublay. Bat ya ka ban yo ka jing sngob ha ka pop tang sipor. Ban ya ka ban yo ka jing sngob ha ka pop tang sipor. Uda nyaw ya ka jing kren ben yo Chris ka spa. Bakam kraw ban ya ka jing gan show ke Egypt. Namaru lakmi ken syakata ke jingyo baino. Da ke jinget ula no ya ke Egypt the shepting ya ke jing bitar utaus im. Namaru la yaine komu bayo ya uta ya ubam la yo Anu utaus im bom la ban yo Da ke jinget ula penlong ya kata kaniam ke jinglat. Pat ya kata ke bas senret ya ke senam. Kenang butau uba penjot yaki bakaning kong unum yo kata yaki. Da ke jinget kila yelet lengba kata ke duria basau kumba na rinkau. Ya ke haba kita ki nong Egypt la persyang panbe la yap jelok. Kau gilok ki it jonga kat ad snem kayo ke Jacobet ban ri yu neu kon shenrang jonga. Wat la daw lahap ban pet no. Syam Midian
Terter hado un ladap prapus nam kartaun sa wan pai si Egypt hakaba un long unong yalam jo ikon Israel ban penlat yaki nagijing long brau naginong Egypt. Moses ulagyang scam nagijing ngay baro ulakan taj yaki nagijing kan show ibakan japertai penban lakwa ban kan show yaki ay baro nagbenta ka Bneng. Koki loki bait jo nga habang ipai siya kanya ka Jingiaphylliew Jingmut ha Turkey bat ha Syria. Niyo iba gidon ki ying ki bajrong dagi pau mala ha ki she second ki hap jran ki kalon ujumay ubadon lan ujumay ublakot nyo po in pra correct scale but ublaki kumba saupo second hadu she minute ulapan julor bat ulapan madani pam iki babon ki Bneng. Koki loki bait jo nga ila la se ban gijing tmu gijing trang bantay yaladi kayeng pakidulan ngidon gijing trang la se ban invest sa stock market mensyam tayong inang epet kabaki brew kala invest sa kanika stock jong ni way brew spatam jong ri India hado kan nika tayo ni brew bat ka conglomerate jong ukla do ko ship how lakh crore ngampat ji shikror kan no kadon ngampat ji kanot ligi sanspa tengka gidon ga shikror re ship how lakh crore uni brew la do le no ay yala kaspa nagakardan ka baar ka balayo la hiar siya ka arpo bat arpoy haga Forbes list ko ki loki bait nga hato ka long ka badaya people nga bangin invest haga kam ka jong ublay haga spa ka bakanja Bneng ne ngin invest haga spa ka bakanja pertay spa ka bakanja pertay kanom ne junam bas ngosi kalong kanom ne junam pirus pa pidon ya ka lat le se ban thet iki kali lai pujat pusket ya ka yeng man ka jaka jong ne ka pertay ne ka to ka spa kanom la ban pen im ya pi ay la de pila ban invest la ka jing im jong pi aga spa jong ka Bneng anda pin poi siya Bneng pin yolut nadong siya nong kane ka long ka jing hikai snot nat ado ka tata ko ki loki bait jong nga shukwa ban e bat pi gani ka way ka jing kali ato pi kwa ban kan show la ka spa ang ne hapertai hakabaki knyang bar sarang kin bam hakabaki nong to kin to ne pin kan show ka spa nagbenta ka Bneng kanang ki babon ki brew kinyo poi siya Bneng na market kam le ba jong pi ka kam senyang jong pi siya ka kam ka jong play ka jingjit kalong jongi marway hato pilong balakloy banlong usordan nagabentaw Jesus Christ tat hado buondawan. Do you want to be a faithful steward of Jesus Christ till he comes, managing his resources well? If that be the case, hold forth. Nakatagalong jing tumujong pi yahin eskem tonya duay gok pa ublay jong ibabneng hagan ni ka kalap mat niya ingo yame ko try nagbantagan ni ka lad bingla pa niya puli hagan ni ka rukam hagan ni ka sngi ikaingi ko try bangin nang banjit ko try Jisu ban kan show ban Pynlang ban Pynlum ya ka spa jongi nagabantaga Bneng bat ha Bneng hagan ni ka pertay ban nagabantagan ni ka pertay try Jisu kan ni ka pertay kan sa kutsyan habang ipet keleng try ikam baka history jong nega pertay ka yai kam step banyak ka baka julong erap yung ikut try la kata ka po jong jingkot kan wan in the long shisha ko try Jisu kita ka balapan kre idon kam ko try ban long ki balapan kre naba ngim kwa ban syong ne sa akan nega pertay haka bangin ngam julop haka jersey jong nega pop bar haka bangin yop riang ya ka bainong jong pop ban ngi kwa try Jisu ban don ha Bneng ban don bat me ban im bat me junam na junam perku yang ikut try kat bangi pen kre ngendala ban yet ya ka buram ba ya ka khamat jong me man la kasngi mangi duai ka kerteng jong Jesus Christ ini baro amen. I hear the voice of Jesus
answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided